himen kopara bayin hautrai Jesu Christ. Ngilayus ngau naka kitab Deuteronomy utrai u Blei u kren hangi lemba u Moses ban penitu yaka jinglong jongu Blei haka jingim jongi u Blei ulong uba isne u Blei ulong ubam ju pechilia yano u Blei julong uba mudlong u Blei ulong uba id but u Blei ju ino yangi marwe u Blei ju bamsa lesengi don bon ki Blei saudong jongi ki ba bamsa u Blei u koloi ben pediang yaki kon swet u Blei u koloi ban isne yaki nongwe u Blei u koloi ban sumar yaki rikente ju ino yano namar ka jinglong jongu kalong banid ya baro ju leshilia but ngimla ban shupen hun ya u Blei da kaba ai kano ka jinglong jong kane ka parte henre ngilaban siu ya ka kajana u Blei u kmelendi ba ngi baro ngi siu ya ka kajana Jisu ula penshai shapang ka kajana but kajana u Blei hangi Ngi baro ngilong kibanang bansiu ya ka kajana siya ka sarkar. Lese ha ka rukam jong ka tax. Ha kamdame ha ka ne ka por ngi baro ngi sautu ya ka GST. Bansiu ya ka kajana ha ka sarkar. Habang itid eye ngi dang siu ya ka kajana ya ka sarkar. Habang ile kano ka kam ngi dang siu ya ka kajana ya ka sarkar. Henry hangne u Jesu wang ngidon kam ban siu ya ka kajana ya u Blei. Hakano ka dur ngila ban siu ya ka kajana ha u Blei. Hakano ka dur ngila ban penbiang ya ka ne ka kajana da ka jingim jongi. Ya ka kajana ka bau Jesu ulakren badula kadaw omde kumba ka parte ka le. Omde kumba ka parte ka siu henre kane kalonga jing siu kabaya per ni haban siu ya ka kajana ha u Blei da ka jingim la jong ni haban siu ya ka kajana da ka jimba men siam jongi ni haban siu ya ka kajana ha u Blei lemba ka jing kongu jongi ka kajana kabau Jesu ukemilang lendi nangi iwe pa iwe kalong ya ka jingkuit men siam jongi ya ka jingir sherhem ya u Blei ya ka jingkwa ban light lui na ka pop habang itreshitam ban light lui na ka pop ngidang siu ya ka kajana ha u Blei da ka jingkuit men siam da ka hokasot but kane kalong ka kajana ka bakongsan tam kabau Jesu ukmi lendi nangi namar ngisiu ya kajane ya kane ka kajana banlong ki dakot jonga hima u Blei but ngiyosngo u Blei ju peshiliang ladangi koloi ben siu no ya kane ka kajana jonga jingim baku jongi u Jesu in pediang yangi habakut ka jingim jongi Baduji u Blei ju bamsap ladangi pe saudong jongi ngidon buon gibrio kiba bamsap wad lada kiba trei sarkar kidang yo tulop naka kajana kaba mangingila siu shaka sarkar ka siu tulop yakibrio lemba ka kajana kaba kila lum nangi kibrio habang itir jain
habang itit ya kano ka marbam, habang inatit kano ka tiar, nagabindaban snaing, ngitip, ngidang siyo ya ka Khajna. Namar ka otru nangi ya ka pesa nagabinda ka sarkar. Henry ngitip, haba ngikikon, ngilait nagabinda kano ka kam haki office, ne siya kino kinong tri sarkar, ne kino ki officer, habang iyo kano ka jingerap na ka sarkar, kipan biyang iya ka shibenda naka. Ki officer, ki babamsa, ngilaban yoy habun gijaka. Kinong tray sarkar, ki babamsa, ngilaban yoy hamalle ki jaka tray jongki. Duna ba ki briyu, ki ba tray hok. Yojia ki tray hok, don ki ba persyamban lebein. Ngidon ubele ubamju bamsa. Henry ngidon ki briyu saudong jongi, ki ba bamsa. Wan hadin bangi siyo ya ka Khajna nagabinda ka sarkar. Man pa iwe kidang siyo. Kalam sngutu bangi dang siyo. Habang itit ngila aitam namar ka sarkar kala kendub ya ka benda jongkiru ha kano ka marbam. Kano ka tiar kabang itit na kadukan. Buon gibru kim sotu ya kane. Henry kibriyu kibasyong ha ka bor. Kibriyu kibadon bor haka perte kidang lebein biang yangi. Kane kade ka jinglong jong ka perte. Kane kade ka jinglong jong kibriyu saudong jongi. Henry kaktino blei ka on ublei umju bamsa. Umju le shiliang. Henry udang it ya baro. Udang kindiu buron ya baro. Udang kerku ya baro. Udang pensle yang ibaro, udang penkantang yang ibaro, bad udang yarap yang pensiu ya ke Khajna hakamatu Blei. Ko himen ko para tongilong kikun kiba kloy pensiu ya ke Khajna jongga jingim bakui jongi. Daka jingim bakui, daka jinglong baba, daka jinglong kabakongu tongin yai treshitom pensiu ya ke Khajna hakamatu Blei. Om kumbale kibriu jongga ne ka parte Henry le kumba im yaki briu jongka peneng kane ka deka jingkon jongu Jesu yangi iwai menta kasni tongilong ki batrai shitom Jesu be karko kardo yangi penslai yangi bangilong ki bastiu yaka Khajna hakama jomme bangilong ki ba siu kiliang nagabenta ka jingkor ko bare baro omde ki briu ba mamsa omde ki briu ki ba leben yaki wai henry ki ba yaki wai Enyaro ya utrai Jesu Christ. Chinom la chinom. Amen.